khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ïa ki daw kiba kongsan ba balei ngi hap hiar haduh katne katne ïa ka vote, ïa ka vote share, nga kren ïa ka vote share. Namar ka la hiar shibun palat ka vote share. Te kane ka la donkam ïa ngi ba ngin hap ïashong, ban ïa tai sani, ban ïa peit, ngin hap leh ïa kaba donkam tam, na ka bynta ban ki pynkhlaiñ ïa ka party. Ym dei tang hapoh, hapoh Jirang. Jirang, hangto ngim don MLA, ngim don MDC, hapoh Jirang ruh kajuh. Te haba sa phi ki briew ki dang ïeit ïa ka party. Kata Nongpoh lei nang shu mih ïa ka Congress. Hooid. Ïa kata hapoh ba mih, la mih lut da Congress hapoh Nongpoh. Ki nongkitkam. Ki nongkitkam, kiba kham khlieh duh baroh ki la mih. Hynrei nga ong ïa phi ka jingitynnad ka long. Hangto mo. Paidbah u sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka jingkordor. Te ki dang ïeit ïa ka Congress. Hynrei tang kata lada ngi poi ki local election, ka la dei beit sa tang u candidate kumno ba ka party ka phah. Kata nga ong ngin hap ïashong na ka liang ka MPC, bad ka jingpur ngin hap khot ïa ki leader. Ha kaba ngin hap ban kylli lem na ki ba kin ai jingmut lem kaei ka daw ba kongsan ba party jong ngi ka hiar naduh katne ha ka vote share. Ba ngi phai dien biang ïa kane. Ki por ba mynshuwa. Ngam lah ban kynnoh ïa Bah Vincent Pala, ngam lah ban kynnoh ïa balei kaei ka daw, te hynrei ha ki por kiba mynshuwa, ha por ba ngi la dep jingshisha ngi la pan da uwei ban long president na ka MPC. Te hynrei ka AICC nangta ka shim la ka jong ka rai. Ka rai. Nga tharai ba ka shim kum kine ki rai, te kata hi. Lada phim sngap ïa ki grassroots ba la trei shitom na ka party, phi shim da ka rai nangta ba phim tip ïa uwei. Te kane hi ka wanrah ïa ka jingjot ïa ka party. Ka jingkyrmen te ka khlaiñ bha. Haba ngi la jop sha na Garo, ngi sngewthuh ba ka party Congress ka nang khlaiñ hi nangne shakhmat. Hynrei ka jingïeit ïa ka party ka don beit. Hynrei ngi donkam ïa ki candidate kiba biang, bad ha kajuh ka por u nongïalam uba biang. Ngi donkam ïa u nongïalam uba peit ïa i jngai, bad uba dei u nongïalam, u president uba peit lem ïa ka party, uba sngewthuh lem ïa ki nongkitkam jong ka party, bad uba trei ban pynjop ïa ki election uba pher u pher.